Ka jingtrei shitom jong u nongrep ka la long lehnohei. Wow, ka jingsangsot u nongrep bapli. U kba ba la dep thung la tap lut da ka khyndew. Ki pynthor kba ki la kylla long ki them, ki lhuh bad ki thwei. Ka jinglynshop kaba shyrkhei jong ka mariang ka la pynjot na phang lin ïa ki lyngkha, ki risai, ki jingthung, ki jingtep. Ka jingjot jong kine ki pynthor kba ka la pynjynjar sat ïa u nongrep ha kaban pynbha pat ïa ki. Namar ka jinglut kaba bun da ki lak lak tyngka, ka la shim por ruh bun bun snem ban pynbha pat namar ka jingduk ka ban. Ka jinglut ka long kaba bun, katba ka jingmihpat ka long khyndiat. U nongrep u shu kut tang ha ka jingsohsat shi lynter ki sngi namar kine ki jingjia kiba shah jia ha ki bor jong ka mariang man la ki snem. Bym banse u nongrep u hap hi ban pyndep ïa la ka kamram. Hangne phi ïohi u dang ïaleh ban pyndap khyndew biang haduh ban da long biang ban rep ban riang. Ki la tih khyndew thymmai biang bad pynkei ha um ba ka um kan kit sha ka jaka ban pyndap ïa ka lhuh.